haka khatlai tarik jaleu arajar arpewan reu ka hanyo trap Youth Development Council HYDC Isdentia Hills District ka penpau ya ka jingsngau lengo bat ka jingsngau diau ka pajor halor ka jingmi khobor ba ka office jong u district Medical and Health Officer DM&HO Isdentia Hills District kalapha da u veterinary doctor ban lek pej bat examine ya unong yalam jong kinong ti dewyong u padang shong sha thangan ha Isdentia Hills District nakaliang kaseng HYDC kasngau balada kane ka jingmi kubor kalong ka basisha kan long ka kam ka ba ampat jujia ha ka history jong ka jala Meghalaya bat kala ban wanra ya ka jingbom shania paidbah kumta ke HYDC kalapha da ka jing tho sha u DM&HO bandawa ya ka jing pynshai paidbah halor ka ne ka banta bat ka seng kala dawa ban ai ya ka jubam halane shwa ka khat anyau tarik jileu arajar arpeu reu lada ka pau baladon ka jing le torti lane ka jing bom pandab hong ya ka kamram paidbah ka seng kan shim ya ki sen jam jing yakhi ki badon kam bat kan dawaru ya ki bor badai pen ban sospon bat weng no na ka kam ya ki no ki badon kti kat kum ka jing to ken kan ne ka long kat kum ka korwo khubor bala pallai da uba mi salantho President Hanyau Tram Youth Development Council HYDC Isdentia Hills District